ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong Kehenyo Trap Youth Council kalabo jingkeli ya ka jingyo thia lengai jong ka sarkar jilla ha ka bayadai bat ka jing bodin ya ka resolution jong ka inline permit ya ka bala menjur da ka yeng dor bar thawan ka jilla ha ka khat khandai tarik ubanai no pra arajar arpho ha ka jingya kren bat ka Batisi TV uba Robert John Kharjarin uba longru president jong ka seng Henyo Trap Youth Council ulaong baka sarkar kamdai satya ban shimsting ya ka jingdawa jong kipait ba bandawa na ka sarkar pedeng na ka benta ban pentrai kam ya ka inline permit ha ka ni ka jilla Meghalaya nang ta ka jingbot din ha ka ba penrung ya ka ktin khasi ha ka kharnet ka ba phra jong ka riti sanchar ka ri India ka jingpen bai thamai ha ka MMDR Act bat ki wai de ki mat ki bakta ya ka bha ka miat jong ki pait ba ha ka ni ka jilla Meghalaya Ibu cingkeli hot man bay kendu ida keli ki mahkamat ila keli kene mahkamat abun pun sen ki ong bay hot ni no serious bet ni la pas resolution ni la le entang ni la budin man balik deli kedi man bawan ki Minister Union Convention ni keli ti henry ngimyu i pat adu minta ya kata jinglong agresif jongka sarkar bat kumju ru jong ki emeli ba piti sau kumi emeli jo mola ngi i banang pos ko por ong bakala dul kam ban lek delegation ru para under pengut ki emeli ngim i bakalong ta i kumu jong ba ajil do mo kinong elam barim ru ha ki we ni ki khobor ong ba kadi ka responsibility jong kini kin ru pengut ki meli ki bala pas ya resolution ban budin ni ka kam de chu ka kam jong ki sen balang ten ri ka ba longo pat kalong balada ki sen balang kim keren kini ki ru pengut ki meli la ni kini ki sarkar dum ta ki kisngap ba ka jingdon de covid teng teng menta i kumba ki sim ka bu ban ban da ka covid protocol wat ban pen sabjar ni jing ki ni kisah balang wat kisah tu bagi kot kia ka kalong kepada kam nomor habukut ubri nengkong du ibu akhmat dia kot kia ngim kuat ban perlong ye ki jing ki ba poi ban shauput ba kanang jur khlap ni sim ta ka cikit kli nomor ide ki kenhun ki badon ki cikit kli nam ta ka imlang salang he berhawi ri i kumpa ka sarkar ka penun kam de kini ki covid protocol ban suppress la ni ban penpau sya sarkar dia ba pet amdon shu jing ki tikum kini ki long ki ba sosia adu kata but anshu thu ki kalong ba kapor kan sapoi ba pemtang mangi pemso ribar kisah halang barok ba kin bitar ya kan ni jingle jo sarkar ba nda kapoi kan ni jing bitar ke bangin mula su le se ba control hasua ba kata kapor kan poi ng sabong bangi kin tu sai sen ya sarkar kan kong ba barok kin li ba kidi ban sim khia ya ni kam habri pet kum statement jo governor habri ba katu ka amendment yang MRCC arjarar au bill ni la kan sai no sedang bakum no yang di kabil kapala sena kat kum ka board jong ka dorpa thau an ha po assembly ka bomut ka di state list kum yong utau governor upha so president ka bom don ka belum bian ka bom don lenti hiru ban pha so president bali ki mala la da kisnem tang pun phai piang hau governor bon san tang ba ule klumar to governor peladat bali ki mala ban penbet tang ita simple thing iba haban chuang ba pet kadon ke irregularity na po jong governor barim bo refer ya kan ka bill sya president te subha ban phaina tang ita ro ngi iba ki bla ban ben tang ita iba rit ni ki barit iba don ka back up jong concern ro ngimi iba bakan don governor prem na ba sya iba ka di kamram jong sarkar ban keren ni ka ministry ban phai to bill kata adi jingsha unle you governor haba kadi ka bill juga assembly haba menta ka don hapo home ministry dan hapo president kadi kamram ni sarkar ban keren ni home ministry ban penpai sya governor jong state kana bonsai ti dah ka pasungsi ngin keren da ka pasai ba iman ka sarkar ka persyang ban shuthe penjak ni ki issue na ka por sa ka por pat kani ka jing le kai jong sarkar ki issue Omde beli tak LP, saya ke isu jong ketin kasih ya ke isu dulu. Katuru, lepas saya ke resolution klaim jai, saya ke tu resolution bandawa anak sarkar bandung penterikam ya ke MMDR.
Kacak saya tu. Kipat bak mentang ki safar. Ki don ki beru ki ba rada ki phok senem ki la teri ye ki kit siap ki ti ye ki mau. Mentang ki ong ba bandai apply kita ka license ke jinglut kita ka license ka poi de kilap ki ba ki ong ba la don kata bisa tingin ti mau le yusyo. Saya ketu correlation do MMDR exception klami ka relation jo khatin kasih ya schedule klami isu. Bahkan don kata ka agresif pasu di kini di ki ba hagawai ko por ki pa kin bitar ba om tang ka bitar ki ba kin sai ya ka jing sedeng ka ba befitting reply la om hagapor ka bolong right moment ko ba kalong mentabali ki ba ki syukun hala di balingi ki sen halang ni su hun hala di kalong wat ada kadon ke jing bom ka jing lenga kalong ba ni borom ya ko ki ni borom ya health department nomor bakadang don kan covid ngim kwa banyu i baka jingpang jo gibiru kikiu ngim kwa ba baka tak kelam kan sar ke jet ru jong henry kamut ba sarkar kan sim kebu tang bangim lam perlong jing ki tang bangim lam perlong ki jing galang ni ber ka khamut ba pihak sim kebu dah ni kapoi kan support kapor kan support balik si gani kelam dan bajing yarap sini boleh terangkat membunuh tahu kan sejak dia tak kapor pilih no dia haswa ba kapor kan tulit haswa ba kapor kan dir sama omba ikan tu sisin yaki ya kan sorkat ba kumjuru yaki MLA dan borong-borong wasba ban sim ki amdei tan ka LP di benikong ke marses amendment ka khtin khasi ka jing dawa ban nom pentrekam itu ke MMDR ka bu jing ki ba harkom ta harkom ke MMDR sumhawat tingtin lek interview ki berki baca imja na ba ti mau ngimikran itu ki komersial mau ikran kini ki baret bariaro ki baca kit siap nawa ki baca ti mau belum malaro kini ki bu jige ki yo syokos na kapor tinggi kentu sarkar bayi kini ki resolution ba ki lapas kentu bakin sobaban penolong aswa ba kapor